Wayu samla belatip kerteng kumu chamiki shooting khat prasnem kerta bosong basa ashnong Ummulong West Giant Hills District ulasha tynrah kawai ka trok kapawan na dien jong u kan bau dang ïaid na ka lynti kjat harut ka te ka surok kumaha ka por chpo wje minmiet haka khat pratrik unai weng arajar arpulai ka ne ka trok ka de ka badan yu registration number AS01PC 6745 bat ka batmu ban le Shillong laong ba ka te ka por bacha uteyu samlau dang ya lynti ban lit phai chala yeng henry snewbok ka te ka trok ka bawan na dien kalarat sandon yu da ka ba kiew halor lynti kjat ka bau ïaid pat kalaru harut surok kiwei pat kiyeng badon marjan ka jaka bakala ka te ka trok kila light salet naga jingja basusi yauteyu samla la pinkit mar shigi jaka ai jing sumar badon hajoi henry nakada bo min saw jur ulaklat no ka step sinya jong ka khat khandai tre unai weng arajar apulai kumaha kapor khat architeng mistep Bye.